Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka khyllipmat. Ngi wan sa shisien ha khmat ka burom jong me ban kyrpad rit ha khmat jong me ba men sngap isynei ïa ngi, ba men pyntngit ïa ngi, ba men pynshlei ïa ngi, ba men pynkhoit pynkhiah ïa ngi, ba men jubab ïa ngi, ba men pyllait lut ïa ngi na baroh ka jingeh, na baroh ka jingshitom, na baroh ka jingpang kaba ktah ïa ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, me long U Blei jong ngi, me long U Kynrad jong ngi, me long Kynrad jong kiei kiei baroh, me long Kynrad jong ka ri baroh, ka pyrthei baroh. Kumta me ngi wanrah ha khmat jong me ko Jisu ïa ka ri Ukraine bad ka ri Russia, ba kan don ka jingsuk, ba kan don ka jingïatylli hapdeng baroh ki ri, ka jingsngewthuh hapdeng ki pyrthei baroh kawei, ba kan ym don kano kano ka jingpynïap briew bad ka jingjot. Ko Trai, ngi dang duwai ruh ha khmat jong me na ka bynta kiba pang, kiba shitom, kiba jynjar. Ngi duwai na ka bynta ki briew kiba sngewsih, kiba lynga mynsiem. Ngi duwai na ka bynta ki khun kiba thoh ïa ki exam bapher bapher. Kumta me don bun ki khun kiba shong ïa ki interview bapher bapher. Me nang kyrkhu ïa ki ba baroh ki jingïaleh exam jong ki ka long kaba seisoh. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa kiba thiah pang ha ki hospital. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba don ha ïing. Kumta me ïa ki khun kiba duh jingkyrmen namar ka jingpang cancer, me lah ban leh ïa ka kam bylla halor jong ki. Me don bor halor ki jingthaw baroh. Me don ka bor halor ki khñiang baroh. Me don ki bor halor ki pop jong ngi, jingduna jong ngi, jingtlot jong ngi. Jisu ba ïeit, isynei ïa baroh. Isynei ïa baroh ki khun jong me ha kane ka khyllipmat. Katba ngi duwai ha khmat jong me, ai ka bor jong me kan nang seisoh ha ka jingim jong ngi. Ai kan nang seisoh ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ai kan nang seisoh ha ka jingim mynsiem jong ngi. Ko hynmen ko para, da ka jingsngewrit mynsiem ngin duwai mynta ba ka bor U Trai kan nang wan hiar halor jong ngi katba ngi duwai ïa kane ka jingduwai jingisynei jong U Blei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ki sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. To ngin nang duwai kyrpang ïa ka ri Ukraine bad ka ri Russia, ba ngin kynmaw ba ka jingisynei ka jong U Trai kan nang wan hiar halor kane ka ri, ba kan ym don kano kano ka jingïakulmar ka thma ha ka pyrthei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa, ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jingblei, ka jubab ka long: To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long: Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long: Nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew bakyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka ktur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka diengmong ka Dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka Dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynmang hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei briew, ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kata long ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingtngen bathiang ïa ki doh ki balang ar mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingkyrmen kito kiba tud jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingjthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingkyrkhu baroh kaba me dang teh seh halor jong ngi lyngba kane ka jingduwai. Ko Trai, ngi wan sha me bad ngi bret tylli sha ki kjat jong me ba men dup kyntiew burom ïa ngi da ka bor jong ka jingisynei jong me na ki pop jong ngi, na ki jingtlot jong ngi, na ki jingduna jong ngi, na ki jingsngewsih jong ngi, na ka jingpang, na ka jingshitom jong ngi. Ko Trai Jisu, wan sha ngi iwei pa iwei mynta. Wan kyrkhu ïa ngi, wan pynkdang ïa ngi. Katba ngi puson lyngba ka Salm 151 ter ter haduh 13. Me pynpong pansngiat ïa ka snem da ka jingbha jong me. Ka jingpahuh ka bud ïa ka diengjat jong me. Ki pynta phlang ka ri kynja ki jyllei da ka. Ki lum ki pyn ïa lade da ka jingkmen. Ki madan phlang ki kup ki sem da ki kynhun langbrot. Ki tem ki riam ki beit da u kiew. Ki ïarisa ïarwai lang shar da ka jingkmen. Ko Trai, me kular ïa ngi ïa ka jingkmen. Me kular ïa ngi ïa ka jingkyrkhu. Me kular ïa ngi ïa ka jingpahuh pahai. Me kular ïa ngi ïa ka burom ba men dup pynpong pansngiat ïa ngi. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ïalam lynti ïa ngi mynta. Ko Trai, ngi donkam ïa ka jingïarap ka jong me ha ka jingtlot. Ngi aiti ha me ko Jisu ïa ka jingeh kawei hadien kawei pat, ïa ka jingsngewsih ki jong ngi, ïa ka jingangnud ki jong ngi. Pynkhuid ïa ka mynsiem jong ngi, pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi na ki pop baroh. Ko Jisu, ngi kwah ban laitluid. Ngi long kiba tlot. Ngi sngewtyngit hapoh ka mynsiem jong ngi ïa ki khun jong ngi, ïa ki hynmen ki para jong ngi, ïa ki kmie ki kpa jong ngi, ïa ki khun ki kti ki jong ngi, ïa ki baïeit batoin jong ngi baroh ki don hapdeng kajuh ka jinglong. Ngi kwah ba men ïarap ïa ngi. Ko Trai, ngi aiti ruh ha me ïa baroh ki mynsiem hadien pynkhuid. Men nang isynei ïa ki baroh, men nang ïalam ïa ki baroh sha bneng. Ngi aiti ruh ha khmat jong me ïa ka ri Russia bad ka ri Ukraine, ba men nang synshar ïa ki baroh da ka jingisynei. Men nang pynshlei ïa ki nongsynshar jong kine ki ri ba kin kren ïasuk, ba kin ym don kano kano ka thma ka jingpynïap briew, khamtam eh ïa kiba lui lui. Ko Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi buh ruh ha khmat jong me ïa baroh jait ki jingpang ki jingshitom jong ngi. Ngi pang, ngi shitom. Ko Jisu, don bun ki khun kiba duwai ryngkat bad ngi ha kane ka por. Ngi ïohi ba ki test ha khmat jong me, ki kyrpad ha khmat jong me, khamtam eh ïa kiba pang cancer. Jisu, ïa kane ka jingpang ka dang kyntrei, ka dang roi hapdeng jong ngi. Don bun ki khun kiba sngewsih, ki sngewtlot. Ko Trai, ïa ki baïeit batoin jong ngi ki ïap, ïa ki khun ki kti ki ïap. Ko Jisu, men nang ktah noh, namar ngi ngeit skhem me don ka bor halor baroh ki jingthaw jong kane ka pyrthei. Me long U Blei jong kane ka khyndew. Me long uba thaw ïa kiei kiei baroh. Me long uba thaw ïa ki khynñiang. Me lah ban hukum ïa kine ki khynñiang na ka met jong ngi ba kin phet noh. Me lah ban hukum ïa ki jingpang ba kin duh bor halor ka met jong ngi. Namar ka met jong ngi ka long ka met ba maïan jong me. Met ba maïan jong me, ko Jisu. Namar dei ma me me la pynkyntang ïa ka met jong ngi lyngba ka baptisma. Ko Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat ngi aiti ha me ïa baroh ki khun kiba pang jur, kiba thiah pang ha ki hospital, kiba leh ïa ki chemo, ïa bun ki radiation bad kiwei kiwei ki jingsumar. Jisu ba ïeit, kyrkhu me da, kyrkhu bad men leh kham phylla halor jong ki. Don kiba wan duwai hangne ko Jisu. Haduh katno ko Jisu ki Trai ban ïoh jingkoit jingkhiah. Haduh katno ko Jisu ki Trai ban ïohi ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ki. Haduh katno ko Trai ki Trai ban im lang bad ki shislem ryngkat bad ki. Kum u Hesekia uba la thied ïa ka khlieh shalor ïa ki kynroh ban duwai ban pynjlan ïa ka jingim jong u. Ngi baroh ngi duwai na ka bynta kiba pang, kiba shitom, kiba shyrkhei, kiba don hapdeng ki jingpang kaba jur. Men nang pynkhoit ïa ki da ka bor ba phylla jong me. Khamtam me ka bor jong kane ka por ko Jisu, ïa ka jingaiei jong kane ka por ko Jisu, ai kan nang thoit halor kine ki khun jong me, halor ki ïing ki sem jong ngi. Pyllait lut ïa ki khun kiba don hapdeng ba bun jait ki jingsngewsih, ïa ki khun kiba kitram, kibym don lad shuh ban siew dep, ïa ki khun kiba sngewsih jylliew, kibym sngewthuh balei ki sngewsih kumne. Ko Jisu, tai ïa ki, ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ki depression, depression ka khanglad ïa ki ko Jisu ban ïajan bad me. Kyrkhu ïa ki baroh, bun ki khun ki sngew kynja, ki sngew marwei, sha ki baroh ngi aiti ha kane ka khyllipmat. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, ngi buh ïa ki baroh sha ka snam jong me. Ngi buh ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta sha ka snam jong me. Naduh khlieh haduh kjat ngi aiti. Men nang leh kham phylla halor baroh kine kiba pang, kiba don bun jait ki jingpang ki jingshitom. Ïa ki ïing ki sem bym don jingsuk ka jingïatylli. Haleluia, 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 haleluia. Kiba long ka daw ban pynpra ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem. Ko Trai, kiba kyrni ïa ka kiad, kiba kyrni ïa ka drug, kiba kyrni ha ka jingawria jong kane ka pyrthei. Jisu, ngi aiti ïa ki, ïa ka ri Russia bad Ukraine, ngi aiti ha ka kti jong me mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, pynroi ïa ka jingpynsleh halor jong ngi, ban pynkoit, ban hukum ïa kine ki jingpang jong kine ki khun, kiba don mawkyllai, kiba don mawksang, kiba don maw pancreas. Jisu, ai ki nang laitluid noh mynta. Kiba don ka jingshitom ha ka plakun jong ki, ai ki nang laitluid noh mynta. Kiba don cyst ha ka plakun jong ki, ha ka met ka phad jong ki, ai ki nang laitluid noh mynta. Kiba pang ring, ki nang laitluid noh mynta. Haleluia, haleluia. Kiba ïap shiliang, ai ki nang ïoh bor ha ka met ka phad jong ki. Kiba don ka stroke, ki nang laitluid na kata ka jingtlot ka met ka phad jong ki mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ai bor, ai bor, ai bor, ai bor. Pynroi ïa ka jingpynsleh Jisu halor jong ngi. Ba ngin dup ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ngi hukum ko Jisu ba men pyllait lut noh, men beh krat noh ïa u bymman, ïa u ksuid u kret, rud ka smer, shuar ka taro, jingsniew jingsmeh, jingpang jingshitom, miet kaba baroh na ki ïing ki sem jong ngi, na ka met ka phad jong ngi, na ka mynsiem jong ngi, na ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, na ki kam ki jam jong ngi. Ai baroh ki khun kiba shong interview, ki nang ïoh jingkmen, ka khubor jingkmen ha ka jingim jong ki mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin ïa pdiang ka jingkyrkhu na u Jisu ha kane ka khyllipmat. Da ka jingngeit kaba skhem ngin nang pan na u Jisu ba un dup ktah ïa phi, kito kiba pang kiba shitom. Phi kiba duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, pdiang ïa ka jingkyrkhu na ka bynta jong ki ruh. Bad katba phi dang pdiang ka jingkyrkhu, ngeit skhem u Jisu u kner ka kti bad u ktah ïa phi na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti baroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.